Jingpule na kashithi u Paulus bakhucha ki Kristan ha Hebrew kalanong kabasan kadkhod inyo hadu kendai ha kisngi ka jingim berthei jungu u Chris ula terwa ki jindwai bad ki jingkerpan da ki jinlanyan bad ki umman ha u Blei u bala ban pellat yo u na ka jingyam la shashkor yo u na mar ka jingru Blei jungu la ula long u khun ula hikai ya ka jingko ngu lengba ka jingsha shitam bad haba ula janai ula killa long ka tlong jong ka jingpen im ya kito baro ki ba ko ngu ya u ka ktien jong u try ka sam lai pu wei ka khod I wei hadu san khat saw hadu khat san bad khat khindai hame ko try nga wat jakari wajisha ba an panja buram yanga hala ka jing ye to pelan yanga to snap yanga to wan pen kloi ban pelan im yanga to long umau siang jakari junga ka gut bakhlan ban pen im yanga da shisha melong umau siang bat ka gut junga na ka benta ka buram ka gerteng jume to yalam bat tup tin yanga to pelat yanga na ka jinriam palapin up yanga na mar melong ka jagari junga hakikti jume nga id yala ka mensim melas yuspa yanga go try ko Blei ka jing shisha henry nga shanya hame go try melong u Blei junga ka jing im junga ka dan hakti jume to pelat yanga na kikti jong kito ki bashun yanga akat no mekendrei ka jingha a try ya kito ki bating buram yame ka jingha pami pen pau ya kito ki bawanri hame babaro kinjoi ka gospel kat kum uyo anes bukhut kalanong ka bakhat khandai kad khot arphusan hadu arphu henriu ki bayeng hajan ka ding phna u jisu ki lalong ka kmi jong u ka para jong ka kmi jong u ka maria ka tanga u klophas bad ka maria magdalena u jisu ula yo I yala ka kmi bad ya u sanran u ba u I ba u yang hangta kumta ula ong hala ka kmi hakmi me u ne u khun jong phi nangta ula ong saha uta u sanran ito ime jong phi nadu kata kapor uta usanran ula priang yaka kumla kakmi ka gospel jong u try